Hagen yu Kirish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda Dibarius Surong, by New York Jinkoi Jinkia and got but Kikundi, Duai Nagabinda Elia Balang, by New York Jinkoi Jinkia. Duai Nagabinda Denise is non Drongrin, Badon Hapadanga Jimpang, Jing Shitom. Duai Nagabinda Amanda Walang. By Pang Ishtom, by New York Jinkoi Jinkia, Duai Nabinda, Efriosa, Kongsit, Kadba Istang Eke Exam, Bindagasni, Bautrain Kerku Kardo, Duai Nabinda, Rupshal Linkoi, but Akunta Wanyang, Bendup Yo Jinkoi Jinkia, but Kamtam Nabinda Kinda Wanyang, by Indup Kasuka Sign. Duare Nagabinda, Wanki Eliasa Rani, Barake Gasngi Ka Mendagasni, Batkum Juru by Nia Gersal Babha. Number Laispa Laipusa. Laispa Laipusa. Angning Iyalu Iyagme. Try Haganega step, Nagabindaga Jingaga Jinkurku Baro, Kamdame, Ninang Duai, Nagabinda, Baroga Jing Dumu, Junga Holy Redeemer Never Center, Kabangi Shait Duai, Mangasni Saitjaiñ, Kamdame, Nagabindagi Nong Lebha Baro, Kiba Najan Bad Najingai, Kiba Yarabs Boon Minsium, Yaga Center, Don Boon Gibakershan, Yaka Ministry, Junga Center, Dagi Jingrit Junki, Yait Aki Baro. Kumjuru yaki co-worker ki nong duai ki nong side ki father ki sister baro but baro ka jing don kam jang ka center kat bangi dang te but pin piang ya ka jing don kam ban perlong yaki retreat but ki jing duai ai jisu unam pin piang ya baro ki kun ki bakershan ya ka nega center ni duai ru naga binda baro ka jing yara ka bawan naga binda ka nega center o train kerku kardo but unam pin slash yushu ya baharo ki kun ki bawan shimenda haki program ba per kamdam ya kanega online mass bad ki jing duai baro ka bangi shai perlong ai bara born mood ki min siam ki nang shem jing dengan lemba ka jing duai bad ka jimpenya ya ka program ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid amen ka jinga jong try jong yu Jesus Christ Barka jingir jango play. Lem barka jingya sulak jangamen same Bakhuid. Kindon ranka but pi barro. Ranka but pi. Pangin sangish por ban pan map nagabinta ki light jangi barro. Gidwai nagabinta ki pop ki bangilale bau jisu in pen kuid ingi. When site kuid ingi dagas namba kardor ka jung. Bangin long shisha ki kun ki ba yomad yaga jingid ka bakar hai jangu Chris. Jisu be eat map yengi sai good yengi na kinegi pop ki bangilale nga plam ko blame badon bor baro badhapi ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim prakha daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat jonga daki jingle palat jonga daki jingle palat bakrao jonga namarkata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayai katei soti ya ki angel bakri koi badia pi ko himen ko para banduai na gabindan jonga how try uplay jongi
Ublay badon bor bar uni sune yangi. Parendala map iki pop jangi. Unialam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Trigen rad go play. Isneagi. Trigen rad go play. Isneagi. Duwai Minambu yaga jing tumu chungi baro lembaga jing side lem chunga Maria teisodi kadba ngi rum hakane ka ayom advent ngina kerpa lemba chunga bangin dup laban penkre kumbala penkre maka benyo pediang yaw jisu haga jingim chungi Duwai naga binda bahar ga jing tumu chunga center bakalong ka basizo ban shakri yaw paid jong kane ga tain baro kawai To ai ngi karpat kotrai lemba ke jinga sailem janga Maria teiso de Bakhuid tam ba yangi ki barake yaga jingkan mau badon burom yaka yan shemru bangilong ki babit banyo pediang naga jingdap karhai janga jinga e jame da utrai jangi uji sukre sukun jame uba imbat san sharing khat badme haga jingelong kawai janga men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing pule na kitab Daniel noya tho lupa. Kalanong ka banyaw got khaut ka bakat san ter hado arpanyaw. Ngapat Daniel kamen sim jonga po jonga. Kalasngaw kuslay. Bat kijing yo ipaw jonga khle jonga. Kilapen sir yanga. Ngalalay siya uway na kito kibaya yeng hangta. Ban ngalakali ya u siya pang kajing sisya jong kanebaro. Kumta ulaya tho yanga. Barulah batai hanga ya kajing mut jong kine ki ai kine ki sautali ki merat bahe ki long ki saungut ki sem ki ban sami ha ka perthei Henry ki riu kho jong bahalor tam kin sayo pediang ya kahima pat kin sayo kan tido ya ka bat junom la junom nangta ngalakwa ban tip sho ya kajing shisha shapang umrat ubasaw ubalalong ubaper na baro Uba itrim shikadei, uba don ki beniat nar, bat ki tersim nor. Badu bala baham bat pen peraleng khot lengkai. Badu bala kerdem ya kabasa, da ki kichat jongu. Bad syapang ki shipeu teli ki reng, ki badon ha ka khli jongu. Bad sa ka kato ka wei pat ka reng, ka bala mi haden bad hashuwa. Bakan mi lai teli ki reng, ki lahab no. Kata ka reng, Kata kareng kabala don ya ki khamat bat ka shentor kabala kop sarong ya ki ai ki bakrau bat ka bakham ikrau ya ki para reng jongka kat bang adang pej kane ka reng kalaya le persya ya ki riu khoj bat kala job ya ki tathado ba uta ubalami bat tathado ba uta ubala im junom ulawan Bat ya ka rai pengsan la ai na ka benta ki riu kho jong ba lor tam. Bat ka ya ka lapoi haba ki riu kho ki le yo pediang ya ka hima. Nang ta ulaong siya pang umrad ubasaw kan sadon ka hima ka basaw ha ka perthei ka ban ya pher na baro ki hima. Bat kan sabam lut ya ka perthei baro ka wei. Kan sa kerthom ya ka bat kan sa penpra ya ka lekhot lengkai. Syapang ki shipeu tali ki reng na ka nega hima kin sami shipeu ngut kis em barsa uwei pat un sami haden jongki
unsa long uba per na ki ba men shua bad unsa penlem ya langut kis em unsa kren ki tin persya ya bahalor tam bad unsa pen sajaya ki rukho jong bahalor tam bad unsa perkhat ban pen kelaya ki sngi khawai niam bad ya ka an bad ensa ai ki ha ki ti jong u naga benta shi snem ar snem bad shi teng snem Henry ka dorbar kan se syong bicar bad ya ka bor sen syar jong u en sakni no ba en pendo penjot ya ka junom bad ya ka hima bad ka bor sen syar bad ka jing kharau jong ki hima ki ba hapo ka beneng baro en sa pen khamti hau pai lang ki reu kho jong ba halor tam ka hima jong ki kan salong ka hima ba shi junom bad baro ki bor sen syar kin sakri bad kin ko ngo yau kakten jong trai Isongo yauble. Simnabar ruspa sapusa. Ruspa sapusa. Right cut balai. Batulong balak relupa Namar bapim tibia kaya Abau kunu preunwan Haleluya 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 Utrai undon rengkat bat pim Kajing puli naka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam ame gutrai. U Jesu ula ong hala ke senran. To sharai yalade bayo ki donu jambi kisha bankia ha kaba bam la lord bad ha ka jingbuai. Bad ha ki jingko solai jong kanega jingim. Bad ba katagasni kan lap kindit yapi kum ka jingriam naba kan wantelep haki brio barro sotala ka prate namar kata to sharai barabor but to duai bapinyo jingkalain ban light nakini kiye barro ki ban sajia but ban iyang hakamat ukun ubrio ka gospel jangutrai Kajing roy ame gu Chris. ko himen ko para ba yir hau trai Jesus Christ ngi dang pen kre na ka benda ka advent bad u Jesus udang kren hangi shapanga jing kardor jang ka jim pen kre namar ngidon ka jingkermen tang ha ukon ublay ngidon ka jinglay luit tang da ka bor sen sharjum bad ngiyusngo ya ka jingkerlon shapangri baro ki hima baro
hakamat jamu. Nandau Jesu udang maham ya baru kinombur jamu. Baki de banlong bala kre barabor, baki de banlong kiba kusiar bha ya ke jingim jongki. Ngide banlong kiba duai bad batrang naga benda ke jimpeni. Padu Jesu ong ladang imlong kibala kre bad ngiba keme lendi naga benda ke jimpenim ke jingma kaba ap yangi kalong kum ke jingriam. Kan wan telep halu jongi kum ke jingriam. Kan wan kindit kinsan kum ke jingriam. Kadon bon giketin kaba pendon kam hangne dau Jesu. Kan wan jia kindit kinsan. Ngitip ke jingriam, ke jinglong jong ke jingriam. Dan bon ki buryu ki basna ya ke jingriam ban kem ya ki mrad bat ki sim. Dese ki bu ki jimbam kaba ki ngau tenat ban bam kenamba ngindup la ban kering ya ki hapo ke jingriam kabang ibu. Bon sin ibu haki kalau haki jaka wan kaka ya ki sim bat ki mrad bat ngi pinbo ro ya ke jimbam kabang. But she seen baki sim ne kino kimrat ki bangi mod ban kem. Haba kiyo i ya ke jimbam kalam parakat kalam ting kalam artatin ki rung hapo. But she sendon ngitip kat kum ke jimpinyai jong ke jingriam kita kisim ne kimrat kin hapo. But she seen baki sautu yanda kila de bam ya ke jimbam ba ki don ha ke jimma kimla banyai laishu namar kila ngop ha ke jimma but kistang ban mare kistang ban yam kistang ban persyang kat bala ban lait luit ban ngitip kat banang persyang ban lait luit kata nang jinjar yaki kata nang pinjinjar yaki kata nang pinshitam yaki bakim don shu ke lad ban lait luit. Ujisu keren hangi mendakasni syapang kum kene ke jimma kaba ap iki brio. Kum gimrad kum gisim kim snautu ya ke jimma kaba ap yaki hakata ka jingriam. Buon gibrio hagane ke juk kaba menda but hakapor jisuru kalam husiar kalam snautu bad kila yahit haka jimma. Kila im haka jim pahu pahai but kila im haka jim pen snobha ya ka jingim jongi kalam sautu badon ka jimma kaba ap yaki kum ka jingriam kaba telep yaki kawan kindit kinsan hal lor kimrat uji suong lada ngi im berngia ha kaba pen snobha ya ka perteh kawan kata agas ni kum ke jingriam ban penjot yangi ban pensosi yangi bangin light na baro kata ka jing sobha bat nginum don lachu ban yamad ya ka jimpeni te ujisu umaham tenge ya baro kinong snap jongu umaham tenge ya ke sinran jongu baki de balom bala kre barabo ban kiar na ka jimma ni sauto kum gisim kum gimrat kim yo i ya ka jimma haba ki peit ningkong ki peit tangge jimbam ki peit tangge jing snobha ha ka ju ka do ki bryu ki im minda ki bam sautu ya ka jimma ka padon haba ki le kano ka pom kim ju sautu padon ka jimma shalinde haba ki sha kano ka jing suniu pan sanshari ki kim sautu badan apru ya ke jimma ya ke jinjar ya ke jingjot haba kim mlin kano ke jinglong kim sautu lada kim mlin ben im kumne kapor kin sausi kin babe but kim sautu ru ba lada ki im hakene ke jor dur kin sadu ya ke jimpenin katong chong ke jingim jongi ive pa ive kalong ke jimpenin Banaga binda ke jimpenim ngide ban kiar kanang naga jimma saudo lada ngid rai ban mlin bad yamad
na baro ka jing sabha janga parte Jesu ong kan sapoi ka por ka jingma ka wan hiar halo jombi kindit kinsan but nakataka jimma nakataka jimblin basiniu nakataka pop kaba mangi ngim don lat shu ban yai lai but kansa penchot yangi kum ka jing riang kansa kangla yangi ban yomat yakaba uji sukula nakataka daw hakani ka gospel uji su maham tinge ya baru ki bruyu baki don kam ban kusiar ha ka jingem jangi ban light na kum ki ne ki jing riang Lese don ki beriu ki ba buai tang lang ki ong nginsa kela ka ba mod pat. Don bon ki beriu ki berngia ha ki kam tsniu ki ong yendangila kam temen nginsa kelano. Let yo jia ki mio por ban im temen kan sejia ayu haki. Kat bang nang kelung ki ong yendangila hengin sestam ban imbano. Bagi kon samla ki ong yandang idon ki inga sem ngin stang ban penrendi ya kecingim. Hakane ka dor man pa iway ngi buteng ban kala kabamut. Ngi bupor hakamatu ble. Haba uble pat wai por yangi ban kala kabamut. Ngiru ngi bupor hakamatu ble. Buon ki briu hakane ka juk kabaminda kilong ki babuteng. But kitsa ya ke jingriam ban wan telep halo jangi bad kaddu kadwai ki sauto kadang kam dir kapor kim don latshu ban kala kabamut kim don latshu ban yopidiang ya ke jingae don buon gi brio ki kelam mutlab namar kane ka daw don buon gi brio ki la pindu ya ka beneng namar kane ka rukam pej jangi rukam le jongki rukam snow jongki bad kawan rapin ban ia ke jingjon ko himmen ko para ngidon kam ban kemelendi ia ke jingriam hamallaka lad kalindi jongi namar hamallaka lad kalindi uksuit up tap ban penjot yangi tingi de ban kemelendi ia ke jingma kaba up yangi tangki badon ke jingshai jongu kris Tangi ba yai rengkat badu Kris, tangi ba yai jing riubele kilaban sautu ya ka nega jimma, naga taka daw ngidon kam ya ka jing shai ha ki ke jadjongi, ngidon kam ya ka jing shai ha ka donu urjongi, ngidon kam ya ka atiar yale ha malla ka kelip mat ha ka jingem jongi, ngide balong ki baking ya ka atiar ba yale persya ya ubamen ban light na ka jing riam jonga nega parte, tongilong ki bakusiar. Tongil lang kiba kindit ben rio ban pen kret yalade ban dup light naga jimma babon jait but kam dame ya kalat kalindi kaba pindu ya ka jimpenim naga jingim ka jongi jisube id karku kardo yangi pensle yangi bangin dup don ka jing sautu ban light naga jingriam jongane ka parte bangin long kibala kre barabor ban kiar naga jimma naga pop naga jing suniu bat ka jing jot en yaro ya utrai Jesus Christ Amen. ko himen ko para tongin yang tongin plai ka jing ka jing ngangit How play pa badan bor baro nong tau ka bening bat ka tau But have Jesus Christ kun paway jungu utrai jungi yau berapu naman sim Bakhuid yau berakana ka Maria tesoti yau belashale ben ko Pontius Pilatus la sana arpna yahu la yam la tep yahu la khiyasha ki bayya haga Sngi ka balai la mi pan ki bayya la kiyo shabani ushang shakamon play pa badan bor baro nang da unwan pa ban bishari ki bayim bat ki bayya ngangit hau men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo kirikoid haga jimam ikipop haga jimipat kerdok haga jingim bam jikut amen Laispa Ripusam. Baba
ko men ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pediang pun ha ublai upa ba don bor ba ro to try pedeng jing knya ngi ti jong pi laga banta ka jing ro bu ro ba kerteng chu ji matoy ngi ba ka balang bu ku chu ba ro ko wei ngitarwa ha me ki jingkinia jonga jingero ko trai kat bangi shat kemen ben ken mau ya ka kami jongu kun jame tai ngi karpat ba da kan ega jingya ai keliang Bakhuid tam nginla banang roy banang jan sha ka jing sius pa bam jikut da u kris u trai jangim amen utrai undon renka bat pim ka ba pi to ken tiu ya la ki donut ti di shall try tongin ya aingu ya utrai ublai jangim ka shong hok ba ka te da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba dei ka dei ti jangi bat ka jim penim yangi ben ya ro ye ki kamba jame ha ga jing kin ti nam ya ba ro ki ri koi pat kam dam kat bangidan ken mau ya ka maria ka tei suti balakarku ban pen bana ya ga jing krao jong ga jing isne jame ha ga jing roi ya ro jonga nama da shisha melaleki kam krao na bakush abakut ka perte ban mela priang ya ga jing isne bakar hai jame na ka pateng sha ka pateng haba mela kami ya ga shakri jame ha ga jing long rik jame jonga mela ai hangi lemba jonga ya u nong seng jonga jim penim ya u bendriu u kun jame u trai jongi u Jesus Christ lemba jongu ka kin hun jongi angel ka mane ya ka buram jame bat ka kamen hakamat jame shi junam ni kar padi me tai bagi sur jongi kin ya so bat ka jongi hakawe ka sur jonga jingrwai ya ro khatba ni pen banam Bakhuid, utrai lagi pai, mempertai sawaraga uram jami. Hosanna, Hosanna, to Christ nations roar. Hosanna, you pray to Lord. And Yaroyu bawan agak gede utrai neng bertai sawaraga burung jami. Hosanna, Hosanna, Lord nations roar. Hosanna, you pray to Lord. ko himen ko para agane ga por ka bakentang ka Bakhuid tonginang ai tia ga jing dumu shime shime jongi bangin dup dap ta ka bor jong men siam Bakhuid ni duai kar pangro naga benda paro kinong lebha jong ka Holy Redeemer Newer Center ba aro kin yamat ga jingai ga jingar ku ya ke bai raps bun men siam ya ka center bante bun ga jingte ni duai naga benda ki co-worker kinong nong duai inong ya side ya ki volunteer ki father ki sister baro idwai kar pangru naga binda I kong clotilda marbania bala yara bante ya ka groto idon happening ki jimpang ke jing shitam tong indwai ba indup yo ke jing koi jing kya lemba ke jing wan kya jong men siam Bakhuid halo jungi kumjuru ya bahar ki ba pangi ba shitam ki ba raps bol men siam ya ka sender na ki poche ki por naga binda ke jing tumu jong ki barang idwai minda ba bahar ki nyamad ya ke jing isne ke jing utrai halo junki lemba ke jing wan kya jong men siam Bakhuid bar hala bar ke jing tumu junki dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jing Bakhuid barom namar katangi kar padya me to pen Bakhuid pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka pa ya men siam jame kum ka umje halo junki bakin kalalong yangi kammet bakas nam jong utrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala kamons ngobha ula pedian ya ka jing shashito ula shim ya uppu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halagi senran upong
Toshim batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka bainaiti. Na ka benda jumpi. Hakaju ka rekomenda lalaya bam ulashim ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame. Ula ay ka halaya senran u ong. Tushim batudi na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam jukut. Ya ka bain pen mi na ka benda jumpi. Bad na ka benda ki babon. Na ka benda ka jing map yaki pop. Tale ya kane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jango Chris, tapen kuid yangi, tapen kuid ki men siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yaki bapangi bashita. Yada yangi nau baman. Kajing maya jong kajing Kata sin bagi bamdu niru bagi dinakari kakuri iben benar kajing yap jong mikutra nadanu Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge vrit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bad snam ukris nginlong ki bela penyat likawai da omen si Bakhuid. Token mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang ha satala ka parte but the penjanaya ka ha ka jingir ranka badu Francis upa Bakhuid jangi u Wilbert Marwain Bishop jangi but baru kiling to bat kirinium token mau lemro ki himen ki parashin rang bat kinte ki bala yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pa but ya baru ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barangi karpad yame Barengkad bat kamaria teis di Bakhuid ka kami jango bale. U Joseph Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid. U Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pensga ba ye me pateng la pateng. Ngin lang ki babit ben ya bin talem ha ka jingim bam jikut pat bangin ro bat pendon buram ye me da ukon jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badon bor ha ka jingelong kawe jongomen siem Bakhuid barok kaburom pat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duwai nagabinda baru ka jing tumu jongi shimet nagabinda ki ba pangi ba shitam nagabinda ki ba tho ye ki exam in da kasni ki ba bin kre na bin da ki exam ki ba tho ye ki exam ba per don bun ki ba tho ye ki exam jong ki ngi kai ba dru ye ki ba tho ye ki exam BA MA BSc ba ki ve ki kinja exam ni duairu na bin da baro ki ngi ra ba ki ngi le pha jong ka Holy Redeemer Universe Center kum juru na bin da baro ki ba yo min doi lembaga ne ministry jong kam da me online ministry Bangila yo ban poi shabun ngot ki brio lembaga tin utrai pakin yo mad ya ke jingim batimai lembaga jing shash kore tin inang duai na kabinda baro ki brio ki ba trang ban yo mad ya jisu inang duai ru na kabinda ka jing stang janga jing te ing batimai how benai January i duai na kabinda ka resource baro bangin tup yo lembagi project lembagi jingerap jingi brio Kopa jongim ba beneng kalong ka Bakhuid ka Saitjaiñ jamme kan wain ka hima jamme kalong ka mon jamme ha kan do ba beneng to ai mi ta ka jimam jongi ka ba halaga si partama bengi kan khang jongi kumbang ni ma ye ka belai sniu ye ni
Padwa delam yangi shaga jimpan shoy. Henry tapalait yangi nakara siniyo. Tapalait yangi karpad kotrai naga jing siniyo baro. Haga jing spoon jamme to I jing sub jing sign haga sngi jangi. Kramba naga jingera ka jing isne jamme. Ngilait baro bo naga pop banginyo jingera naga jing jinjar baro. Kat bangidang ap kemelendi aga jingermen Bakhuid. But ga jing wan pa junganong penim jangi u Jesu Christ. Lamar ka jume ka long kahima. Ka jume ka bor ka buram. Junam la junam. Kotrai Jesu Christ me u bela ong haki apostol jamme. Ka jing suk nga I happy. Ka jing suk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi. Henry aga jinge janga balang jamme. Bad ha ka jing spoon jamme. Tai hakaya ka jing suk. Bad ka jing yatali kawe kat kum ka mon jamme. Mame uba im bada basensha. Junam la junam. Amen. Ka jing sukotrai kandon barabo rengka bat pim. Rengka bat pim. Dap daga jing idu Christ tongin yai markelia. Hakami ukon lambro jongo belai. Hakami bakit naga pop jongo perte. Sukito kibala kosha ka jingka wai jongo ukon lambro. Bukan rat ngomong pasang hak pemendrung buat kayeng cenga. Dari seorang tanah kaktiin kemersim cenga sakiahi.
mela lam daga jingi yangi mela bin khadang yangi da upu bane mela bin sle yangi daga met bagas nam chame jisu karko kardo ya baro mangi ke bashimen da hakene ki yukrish bakhuid don bon ki himen ke para changi ki me ni pa ye changi ke banduai rakat ban ki hakene ki yukrish bakhuid na daga changi inga se menang kardo ye ki baro don bon ki ba yarab bon men siam ye ga center menang karko ye ki naga bin daga jingi chame menang karko bat bin sle ye ki naga bin daga jing spon ye chaki karko kardo ko jisu ya ka ministry baro ka bangile karko kardo ko jisu ya ka holy redeemer new center menang karko kardo ya baro ke jingdon kam changi kadbangi dang pen krebente ya ke ying kadbangi dang pen krebente ya ke jakasa igi priyo menang yaram menang pelai loy ko jisu bod ki priyo pakilong ki bakloi ben yaram yangi menang katabar ben koi ya ke bapang ki bashitam ki batya ha ki ICU ha ki hospital ai ka bor jo menang trikam halo changi vai pai vai menang karko kardo ya ke badan ha padengi exam menang karko ya ki kitpa ki lei pen to ya ki exam pakindo plavet kit bauta karko kardo ya ke barake ya ka Sngi ka jisu ai bor ko jisu menang pen slasho ya ke nega online ministry ai bor ki bashimeta ha ke nega mas Bakhuid bar ke divine mercy bar ke jingela ki tin utrai kinang yo chingkoi chingkia met bar men siam ai bor ki ko jisu hallelujah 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 jisu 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 hallelujah hallelujah ai bor ya bor ke badwai minda ai kinang yo bor tamai hadar ka dekat men changi menang le ka kambala ye ki bapang cancer kinang yo bor tamai jisu hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 to nginnia duwai habalap sayangi da kane ka jimbam na bening ngi kar padrit ya me ko trai ba mangi ki ba hakane ka sacrament ngila yo pidiang ya ukunjo ya ubalakha naga teisuti baspun ngin laban pla ya u dakikti bar ngin bat skem ha u dakikam uba in badu basensha junom la junom Amen. utrai undon renka bepim Rengka berpi. play button bor baron karkuy upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babhajung utrai daga jingim ka jompim Isang yaublay. Arspa prapuwe. Arspa prapuwe. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, Marinum capre, Gotinquentum capre te, Iangel Patribus, Irvaia Roia Paz. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Aburam hokpa berukun hamat sim Bakhuid. Mawkhlam ba meningkong jumentar berbo jenam amen. Ini raya Tuhan Yesus Kristus, jenam amen.